Hapdang kajing ipu iping bat kajing isyong kunbha kamau kapan hakas ni sajany kalayo banrakhe ya kajing dap shispa nyopsan snem jong kate kashnong mau kapan kade kawe ne kishnong kabala rimtam hapo kathai mosenram kabahap pakahima mosenram is Kasils district bat ya kate kashnong lasdang nengkong banwan buhay shnong da kisantli kilongying kibla khatno na kane kasla perthei hakasnem ciajar prospa sapusan bat kita kikentup ya kalongying kakong himai disiar bat uba sulobla kakong kiri buan dosau bat uba ohan mari disiar kakong laki disiar bat uba muni pedakasik kalongying kakong tadia nongkenter bat uba saro pedakasik bat kalongying kakong keroin nongkenter hakane ka jingrakhe brapanlong haplau ICDS ladon langru uba Tito Starwell Khain ubade UCEM ka KHADC ubalalong ru kum ukongsan nakta UMLA bat MDC ka Mau Sanram constituency ba Himalaya Sangpliang bat ba Albin Kesaukmi nakta uba boarding Marbanyang ubade u acting chief ka Hima Mau Sanram ba Rikini disiar ramba asnong ka Mau Kapan kidkot ka executive committee kikun ksiu jung kisan ying kilong kimilong kpa kikun samla hadup kihap kibarit batkum kadak ban pesak nam pateng la pateng kamau kapan kalateru da umat sakan mau ya kabala plipat baru hakane ka juga sngi da UCEM ka KHADC nangta kalapen kuburom ru ya ki kun ksiu jong kisan tili kilong ying bat ya kidkot jong ka executive committee jong ka darbar shnong layu ru ban plipat ba ya ka history lengkot jong ka teka shnong da uba Himalaya Sangpliang bat lapen pu penping ru hakane ka sngi da ki jingruai na ki hebret bat ki kun samla Tentang CEM Kausan MLA MDC Mau Sanram IAT Chief Kahima Tongi Siti Mamot Iwan Bansaki Nityang Siupa Yang Ibarohan Minta Nadulang Kwi Kirim Ramba Banjarkete Kumu MLA jong Mau Sanram ngasung sarong bakani kisnong Mau Kapan kadai gawai na kisnong ibadon benta hapo ka constituency jongi bakadai kisnong kabakloy ba banroy ban pau iki kam development yai kublei ya kirang ba shnong kibala shim ya ka benta jongki hakini ki snem baro kibala let bat kumjo ya orang ba shnong ubadon menta bakane ka jaka kubak kalong niui kade ka jaka kabariat kabom light kali kabom light surap Andrei abang apek je kemensim jong kibriu basak hakane ngisnong kilong kibriu kibadap kibabyang haka jinglong jongki hakayo kakot jongki bat kumju kibadon kisap haki kasong Mau Kapan kabadai kawe nagi khas South Lake Resort haka Hima Mau Sanram but pilapen mi ru sibon ki rangba ki batket baba ya ka khia ka son hapo ka Hima hi borok kawe kaburom kalit syaki
rangba kibai don kiti bat kibaya kibai traisutom namenta kabha kamiat jong kahimahi borok kawe handrei kat kani ka jingnang kio irat bat ka jingnang roy purom pure jophi kum kasnong ngasutanat bapi kum kasnong phimklet pat yaki munor nera ka khatin phareng na ka khatin nongwei ki ong ya ka pas ka jongphi ba kum kani ka sngi phikan mau phikan mau burom ya kita ki santli ki longyeng ki bawan banseng ya kini kisnong ki badon hangni ha ka thain ka jongphi bangawan ha kani kasnong ga jongphi ba kani kasnong kalong ru ka badan la ka jong ka history balesi ngala banong bagalong kasin ka baningkong yanga bangan yo akum kani ka kabu bangan lej hakat dulu kasnong bakan rakhi ka jingdap snam jong ka jingseng ya kani kasnong ya kanu nu kasnong bun kisnong hagari ka jongi kidon la ka jong ka khana kidon la ka jong ka history Henry Om Judon baperhat babu jingmut bansnai ka history khnang baki longdien ki jongi kintip menu lasdang ya ka nu ka snong Henry kalong ka basong tenat ya ka jing yu ijngai jong gini kirang ba nong penia jong ka snong ki balawat ya ka history jong ka jingdap cispa nyuk san snem jong ka snong bat yo ro ka history jong ki ki long yeng lani ki kur ki paningkong ki balawan ban song snong hagani ka snong ngatharai ka ni gandai ka nuksa ye ki wei pat ki snong ki badan hagari ka jongi bakal adai kapur baman la kisnong kide bandan la ke jong ke history khnang baki longdien ke jongi kide bantip menung isdang ya ke snong ke jongi